Ka KSU Laban Circle ka la leit ban ai dorkhas mynta ka sngi ka 5 tarik Naitung 2023 sha u Divisional Forest Officer DFO ka East Khasi Hills namar ka jingwan sah be-aiñ jong ki bar jylla ha Mahadev Khola. Ha u snem 1923 ka Forest Department ka la ai jaka ïa ki riewniam Hindu ba kin shna mandir ha Mahadev Khola ym ban buhai shnong. Hynrei ha ka jingleit jurip jong ka seng ka lap ba la don haduh 30 40 tylli ki longïing bad bun tylli ki dukan ba la wan shong be-aiñ da ki bar jylla khlem ki kot ki sla kiba biang. Ïa kane ka jaka ka dorbar shnong kam shym la kam satia namar ka dang hap hapoh ka jingpeit jong ka tnat forest, te kumta ki bar jylla ki ïoh ban rung ban mih katba ki mon khlem kano kano ka jingpyrkhing ïa ki. Kane ka jaka ka la kylla long ka jaka kaba jakhlia namar ïa ki jaboh na tyllongïing la pyntuid beit sha wah bad la shu bret pathar khlem da ñiewkor ïa ka mei mariang. Kane ka jaka ka la long ruh kawei na ki shlem jong ki nongdih drugs bad ki kam shah tuh shah lute ki jia man la ka por. Na ka liang u DFO u la pan por na ka seng ba un leit ban jurip ïa kane ka jaka bad ban pynmih ïa kiba wan shong be-aiñ ha kane ka jaka.